Ka step ka babha, ka step ka batmai, bat ka step ka badap jingkyrkhu. Ya phi baro ki bapet ya kani ka program Wan Ban Mane, lengba ka Good News TV, jong ka jeseng Samla ka K.J.P Synod Sepngi. Nga aingu ya U Blei ubala kyrkhu sa hisien pat, yanga bat yangilang baro ya kani ka sngi ka batmai, ha ka bangila ban beteng pat ya ka jingai linti, jong ka jingim ka jongi. Bat kham tam kabangi dang yo banwan hajan ya U Blei. Ka khubor ka bangakwa banyasam hapedeng jongi lang baro kalong nakatu ka Bynta ki kam ki apostel kalanong ka bakhat lai ka dekhot ka bakhan reu haru arfuar. Bat ngan pule tang itu dekhot iba arfuar. Ka baong te onda ulap penduk sim ya usol. Ulap penmi ya U David banlong usim jongki. Ya uba ula phala bat ula ong ngalashem ya U David ukhun u Jesse ubriu ubak kum ka Dohnud jonga uban le ya kamon jonga baro bat kaphang ka bangalabu hakan ka step ka banginya puson long kalong ka Dohnud na ka Bynta U Blei ka Dohnud na ka Bynta U Blei. Habang ini pai kendiat cikini ki dekhot jong ki kam ki apostel kelnong ka bakhat lai ka dekhot ka bakhan ri hodo arfuar. Hang ni ka kren syapang ka jingalap ka jong apostol Paul. Ha ka synagogue ha Antioch ha Pisidia. Ha ka ba u yatho ya ka history jong ki khon Israel. Kata nadu ka jingjit U Blei ya ki department. Nang ta ka jingsensyar u Paul. Bat hadin kata ka jingthong sim ya U David. Berhabangi ngam jeliu ya kini ka Bynta, hang ni ngisyemba u Paul usdang ban keren. Yakini ki Kentien, hakitu kinong Israel bat ki gentle ki basyapting ya U Blei. Da ka penpau ya ka bor ka jong U Blei, ka balaya lam ya ki khon Israel nakatai ka jing sya ring mrau hapo Egypt. Da ka Christian ya ki khon Israel hari khlau. Da ka ai haki ya kata ka ri ka jing kular ka ri kanan. Shu ya thu chapang kata ka jingkerpat ka jongki khon Israel ban yo seim. Hakaba U Blei ulai haki ya useim sol. Shu nangta ka jing penduk no ya usol hakaba kut. Bat ban penskem yo David kum useim jongki. Bat ka bakam sutanat hang ni kalong ba u Paul ubu ini ki Kentien hagitu ki lain ka bakhado u ong da ka ba penpau ba u David ulong ubriu katkum ka Dohnud U Blei hi. Habang apai sakani ka phang ka Dohnud na ka Bynta U Blei. Ni sngo tho ba usim David ho menin kasngi nganang kren ko ka phang ka bangi kren chapang usim David bat ye ka jing tolot ka jing duna ka jong u. Bangal abon ongru udon shibun ki jing bakala. Henry lak hot pat ya ubriu ubakat kum ka Dohnud ka jong U Blei hi. Namar balai hapdeng jong ki jing bakla ki babon ulayit yu U Blei da ka Dohnud jong u baro bat U Blei hi ulapnan kamrat ba ya ka jing im ka jong U David ka ka bapan kampen kyrpang yu u kalong ka babu hakamat ya ka jing ya dei ka jong u bat U Blei U David ula sngewbha ban ya shem bat U Blei bat ulawat yu U Blei da ka jing sngoret. Bat haki jing tho ki babon ki jong u ka wei na kita kalong haba uong ka mensim jonga ka sliang yame ka do jonga ka sngo pen mau yame kani kalong ka jing pen bana ka jong U David ba ka jing ka jong U Blei ka khamba ban ya ka jing im usim David ulakular ban yaro ya utrai baro kisngi ki jong u kata kalong ka jing kular ka basngo tenat nakaliang ka jong U David haba uong ngan yaro ya utrai baro kisngi ki jonga U David haba ukhmi ila ka jong ka jing im ula pensyong nong rim ya ka jing im jong u ha U Blei ha ka jing tho ki jong u lengba jugini ki jing rwai sam hang tu upen mi ya ke upen i ya ka Bynta ka ba ula sngo phla ya ka bor ka jong U Blei haba uthaw ya ka perthai nangta ula penpau ya ka jing syania hau na ka Bynta ka jingada bat ka jing pen klan ula duwai ru da ka ba shithem udara i ka jing kerpat ki jong u sha U Blei da ka ba khmi lenti ba unyo jubab na U Blei paralog baro artli na kini
ka bau David udon kata kalong ka jingduwai bat ka jing mane kini bro artli kila penklan ye ka jing shania ka jong u David ha u Blei u baim bat ka jinget ka jong u kala pen scam ya ka jing im ka jong u hi baro ka we namar balai namar ka jing IT lut ka jong u ha u Blei ban penyat ya ka jing im ka jong u ka ban la ka singi ki jingduwai sam na dengi pule ya ki hang tu ki pen pau ya ki pen pau ba u David u kwa ban ya shem bat u Blei jong u bat ha ba u kwa ban ya shem bat u Blei jong u lawat ya ka jing penyat ki ba start ki jong u kum ju ru kum ba u David u wat u Blei u Paul ha ba u tho ikini ki Kentien u ong ikini ka Bynta ula kentu yanga bat yangi lang baro bangin bu ya u Blei hakmat jong ka jing im ka jongi to ai ba u Chris ulong hakmat jong ka jing im ka jongi ulong hakmat ya ki baro ki bai dei bat ka jing im ka jongi parlok ba ka banga kwa ban ai happy hang ni kalong hapdeng jong ka jing ya lenti jongi haka jing im ka jongi ka man la ka singi kumban long usim David dongin ya wat ya u Blei bat bingin ai jaka ya u haka jing im jong ka jing lenti ka jongi badro bangit sengoso ba uhi uyalam ya lenti yat ka jongi bat ka bakham sengutanat hani kalong ba ngakhot yang ngilang baro to ai baka Dohnud ka jonga ka jongpi kin pin pau bangi long ki briu ki bakat kum ka Dohnud ka jong Blei hi u David uyo ya kanam namar ba hapdeng jong ki jing duna hapdeng jong ki jing klot u David uwat ya u Blei nadu nang step pat baro sisni bat kumbalong u David ngak hot yangi hagani kapor lembah jong gani kasni hi baro sisni ai bangin wat ya u Blei daka Dohnud jongi baro u Blei un yarap u Blei un aibor ya ka jingya lenti ka jongi haka bangin shem ba u Blei haka jing im ka jongi ka baman la kasni naga benda ka buram ka jong u amen jongi duai ukpa jongi ubah bening ngiwan hajan jong me ko konrat ka Dohnud ka bangi wat ban shem bat ban sngo tho bat ban pediang ya me ka jing im ka jongi ngi kerpat ko trai to thau hangi ya ka Dohnud ka bakhot bat pen thamai ru ya ka mensim ka baskem hapo jongi to bat yangi hajan jong me bat pen phai biang ya ka jing kemen jong ka jing pen im jong me yarap yangi ban im da ka jing thmu ban wat ya ka burom jong me haki baro ngaduai ngadem ngakot kerpat ikini ke baro haka kyrteng ke utrai bu nong penem jengi Jesus Christ menta bat halakarta amen